Ka Salm kaba 122. Ka jingrwai ki u kyrdan ka jong u David. Nga la kmen haba ki la ong ha nga, ïa ngin ïaleit sha ka ïing U Trai. Ki kjat jong ngi ki ïeng hapoh ki khyrdop jong pha, ko Jerusalem. Ka Jerusalem kaba la tei ïa pha kum ka nongbah kaba la pynïasyndah lang, sha kaba kita ki jait ki ïakiew. Ki jait ki jong U Trai keiñ ban long ka jingphla ïa ki Israel, ban ainguh ïa ka kyrteng U Trai. Naba hangta la buh ïa ki khet ka jingbishar, ki khet ka ïing u David. To duwai na ka bynta ka jingsuk ka Jerusalem, kiba ïeit ïa pha kin roi. To long ka jingsuk hapoh ki kynroh jong pha, bad ka jingroi hapoh ki ïing syiem jong pha. Na ka bynta la ki para bad la ki lok, ngan ong mynta, to long ka jingsuk hapoh jong pha. Na ka bynta ka ïing U Trai U Blei jong ngi, ngan wad ka jingbha ïa pha.